Henne ka janmiat hakapor san baji AA ki bor pulit jong ka RI-BHOI district kilayo ban KURUP yu drugs heroin ubadon ya ka jingkhia nriu san point nriu gram ubalasong dor palat ya ka san lak tengka AA NAKA ka kali ka KAMAI tourist kabadon yu register number ML not san S nriu R new san yaw new drugs layo ban KURUP na ka surok ba patarim umsning katkum ka jingethu jong ki bor pulit kilo ong ba ya kane kilayo jingtip Hakapor saw baje janmien bat mars nyo jingtem na kaliang ka jongki kila simkhia hakaba kila yo ban batno yakane ka kali hakane ka kali la song kumba laingut ki passenger bat u driver habayo pat ban yakran bat u driver jongkane ka kali ulo ong ba yakini ki laingut ki passenger ulakit na du jarabat ki bamut ban le shalong haba tokit pat ikini ki passenger ki basong kane ka kali kila kentai ban kamtra yu te drugs bat na kaliang ki pulit kila rakno ikini ki breu marmar shaka custody na ka benta ban pelong ya ka jing tokit ka bakhambania ban lap ya ka jing shisha halor jong te drugs मुझे मालूम है क्या ये क्या है Tang cipoket. Ora. Ini dapat sih tahu. Itu. Apa ro? Surat punya ruko. Tak. Tak malai ro. Stop toro. Oi, itu. या 55.